ngidap da kajing sung komen ka ba crowd do kata-kata bangidon ni ka jing penbena baya ka film karam ngin sawan sa Juai hapo district library haka arpusau bat ka arpsantrik haka sngi Friday bat haka sngi Saturday arpusau arpsantrik jongni Julai hapo district library ha Juai Darwa iyan darwa susuyan Pila pan arti tiyan nga hindi ka jing ke jongay pi kanam kala don pring jufile se vi klam yo ban pet sawan sha Juai arpsan bangidon ru ye jing angnut ban pen i ski districts bangangai ngin sawan pen i biang ru ha Shlong ngam tip lano tangba kani ka long ka jing petip ka jing angnut ru ka jongi ngai fila skor ba arpsantrik district library Juai ka shu kan long khatway ka ba RBG ka ba san bat ka ba news poa trai kerkui vi ngen sai kendo komplesi bon amen ngedap lagi jing semua yo blay ni ke por ka mentai ka bangayo pat ban ya kren biang bat pi haling ba ka ni ke channel jong ka potnet ya ka ba ka ni ke sngi ni kren shapang u blay ka we na ka jilong ka jong blay ka long bo blay banging shakri u de u blay u ba bo jinkali u de u blay u ba kli jinkali yangi ladangi pet na do ka ba sedang jong ka ktien ka jong blay na ka Genesis Ngi bo blay ubo ye gini ki jinkali wat hado ke testament ke batamai u Jisu u day u bakali jinkali. Tading ta akan mau ye gini ke way bo blay jongi u day u blay u bakali jinkali. Lada jatiak kumni kumtai am ukali yangi. Kumba kala jah hakapor ke jong Adam bat ka im bo blay u lakali jinkali yu Adam. Lada ngapuli gini ke por ngila aban Shem na ke Genesis kabalai kada khot ka ba khandai ka ba utrai u ong kumni u ong yu Adam medon shae ukli jikli u ong medon shae balai namar bu Adam ulale pop padulari na ublay baru ublay ubo yene ke jingkali medon shae badam da kata ukli ru yene ke jingkali habangi puli kene ke lenong ka ba lai kada khot ka ba khat lai ukli ya ke im u ong kumni ka ei ka ni ya ka ba pha phalale ka ni ya ka ba phalale badai tangi iba ublay ubo ye gini ki jinkali ter ngi dapat ukli sa ya u kan u ong gomni gini nong ka ba sawad khot ka ba khandai ngi pli na ka Genesis ka ong ni shae u para jome ublay bo jinkali mdei tangi Adam ya ka im ukliru yam ni khon jong Adam bad ka im ukan ong shae u para jome Nai ter abangi pet ya kaktien ke jong blay ngi i bau jisuru ubo jingli tai kisenran ke jong u ipuli na ka gospel Matthias kene ke long bakhat riu kene ke khot ka bakhat lai wong kumni ki briu ki ong u e yanga mo ukli kisenran ki briu ki ong u e yanga tadi ter abangi puli kaktien ke jong blay ngi i ba utra jisuru ukali ya kene ke jinkali na puli na Lukas kalenong ka ba nriu de khot sa phun riu wong gumni wong hendrei balai vi khot yang atrai bat phim le pen ban ya ki ek ru ki banga ong vi utrai ukali jikli wong balai hendrei balai vi khot yang atrai hendrei phim le pat ya kata ki ek banga ong mo ki don ki jinkali ke ba utrai ukali mau kadang suku ke jingkali ke bau keli tu la baru Jisu keli kumni na Matthias no makandai de khot aru prawong pinget bangala banle ya kani pinget bangala banle ya kani Jisu ulakli ya uni ubamatla mo pinget bangala banle ya kani para bangipet ya kaktien ke jongle kidan sibun ke jingkali ke bau trai keli Blay bangi shakri de blay bakli jingkali tading tau kwa ingi ro bangin long ka kli ka tdong ki ban long halor bahapo baru kwa ingi bangin nget kwa ingi bangin long ki ba bit ki ba biang kam tam bangin yo ya ka jing pen im
baru kuah ingi bangin long sisa kita ki biok pediang lut ya kita ki aka baro ya ka bau try uladap ai hangi ya ka bau uladap kular ya ka bau uladap ban no hangi baru kuah bangi dei ban yo lut ya gini ki aka baro ya ka bau ula ai hangi bading ta ladangim yo ladangim poisya kata ka benta ladangim poisya kata ka bau try ula kular yangi un sabu jingkli ka wai gasngi balai jayu ya pi balai jayu ya pi maru blai un saya kenjing ken bat ni ha ka wai gasngi ka babal ki thu yangi ladangi puli no Matthias kalenong ka ba arbusan mo ngai hang ni ba utrai u ai yangi kata ka parsi sepang utau kenrat obarus pa kani kadiga parsi ka ba kren sepang kita kitalen ka parsi kitalen kini kelnong arbusan ndut khot ka khat sau ter ngi hang ni boludan to kenrat u ai kita kitalen ha kita ki shakri gi jong u yowei u ai san yowei u ai ar yowei u ai tangawei but u ai kita u kwa iki bakin ya khai bat bakin penroi da kata ki jing ai ke jong u bat kum tau ong ngan let jing let shiga bakam jing ai bat ngan lawan pai ngan sapan jing khen na pi bat ka babal ki thu ingi kala jashi sha kum ta thik bat ka khot khat khandai ka ong gum ni ti onda la kham slam ukun rat jong kita ki shakri uwan uya khen bat ki kadi kata ka ba ukun rat ul ai kini kita len bat habul ai kini kita len amula jaslam nang ta bat onda habu uwan uya khen bat kini ki shakri gi jong o the way ong kan rat mel ai nga san talen bat ngala penroi kita ki san ngala yo biang sasan kamut sipo sim kani kan rat baru kan rat long bha me shakri wa bha mela 3 minute ha ka ba khindiat ngan ai me gi bobon bat sau tau ba aru ulale kumju ula trai sitom ba ula penroi ulale ya kata ka jingle ka ba kan rat ukwa ayu bon le uya khai ba ula roi na kata ka aru yo biang saar baru kan rat ukren biang kumju ong bha me shakri wa bha jonga mela minute ha ka ba khindiat ngan ai me ha ka bobon henrei yau tau ba khat do habo kli wai tang ka wei ukli ya kata ka jingkli o me pa mala le ayu bading ta ung ni ong khlim le e nga shule tep no ya kata ka ba me ai sa ka khndo bat kum ta wong ngan le klong no shwai kata badin ta usawan ra khamat jukran ong kani kata ka shitalen ka me ai nga ukun ra da bitar do ong balai mem shu ai na tang kum karam ban shu yo na tang ka sut ka ba malumala uni ubri uda keno ba ong me dei ukun ra u balum ya kata ka ba mishim la pen sapret ani me shupan ani me shukwa ban ot ya kata ka ba mem shim la bet ukno kala ba uni ukun rat udai bosnio tading ta habalaya ken jingken kami jingken baru ukun rat uda bitar ya uni ushakri baman bat uda berat no yu ong itu ki shakri ju khom te ini bat kti bat kejat berat yu stai shibadum shabadat benia kani ka long ka ji kai ha kani ka sngi ka bamenta ken mau ya ka ei ka bau blai la ai hangi ukwa ingi bangingin penroi ukwa yangi bangingin penon kam ya ka jing ai ki jing u namar ha ka wai ka sngi utrai unsa shim jing ken nangi tading ta utrai ong an pelongi fi ka kli om ka tdong ngan pelong ki balor om bahapa kani gedi ka ktien ka butrai ukular naga Deuteronomy arpra ka khot ka ba khatlai bat utrai ukwa ingi bangin long ka kli om ka tdong ki bahalor om ki bahapa bat kan ma gani ka waikum ki khon ki jong blai utrai ukwa ingi bangin long ki bahalor kawamut la ka dei ha kata ka jim ka ba kan jaman sim ne ha ka jim ka ba kan jado utrai ukwa ingi bangin long excellent hagi aka baro lada dai ka chikim ka bakin jaman sim ukwa ingi bangin long ki bahalor kamot ki ba janai ki ba khot ukwa ingi bangin long kumba ma u ulong u bahalor ki aka baro ukwa ingi bangin long ki bahalor haga aka baro kam tam ningkong haga ta ka bakin jaman sim bangin yasriem ya u bangin long kuma u baka pertaikan yo tip ba utrai udan ukwa ingi bangin long ki bahalor om ki bahapo ki bahajrong om ki bahatdong haka ta jinglong ka bakin jaman sim ga jong isa ka baar kwa ingi bangin long ki bahalor haka ta ka bakin jado om ki bahatrai ki bahajrong om ki bahatbian per kwa ingi bangin long ki bahalor la haki kam ki jam
hage jing tre jing kta ke jongi ka puli ke dangli ke jongi rukwa engi bangin long ki bahalor namar kani ke dei ka jingkular ke jong bulai ya ka bau kwa ban pendap halagi jong ki breu ki jong o tading ta lada ha ka wai ka sigi gini yang khamat jong o ladang yem long ki bahalor ladang yem long kita ki bahakli unsakli jingkli engi balai jayu kemal ongi pina do mene ba uni ublai bangi syakri udai ublai bakli jingkli taladang yempoi ha kata ka kerdan baladang yempoi ha kata ka bahakli tam ladang yempoi banlong kita ki bahalor ladang yemlong kita ki bahakli utrayam unskli jingkli yangi tadai ta kwa ban penslur yangi kam tam pi ki samla ki badang puli kwa ban ongi fi puli hado kata ba fi dei banlong ki bahakli ladaga dei ha ka business ladaga dei ka politics ladaga dei ka kam sanchar khadar ladaga dei ka administration hagano ka benta mo pinlong kita ki riu he riuhan ki riu krau ki jong trai kuma jo ong na ka por baga jela ga jongi ublei uladap kerku palat haki eki baro ada ong ha ka mariang ada ong ha ka talent ada ong ha ka air na ka ne ga jingdon jingem ke jong ne ka jela ga jongi ul ahingi ya ga sap ka bakerpang kam tam u ahingi ka gospel berkat fila la jandap menta als pasnem baga gospel kawan ha ne ka jela ga jongi kam dei ku jaran khat Hendrai ka don ka plan ka jong blay ka ba crowd ya ka ba ukmi len tiru habang ilayo yang ka gospel habang ilayo ini ka tien ka jong bangin long ka kli ka tadong ki bahalor ki bahapo bat kadai kita lada utrai umi ingi bangisyong ha ki office ki bahe ka ki office kom ki IS officers ni ki IPS ni kita ki IFS ni bangin long kita te ki bahalor lada kadai ka administration te usakli jingkli ngi ka wai ka singi blay jayu pi mangitip ya kani kawai ba ublai ukwa engi bangin long ki bakli tani ta ko abdang fi ki khna ki ba puli ya kani kapor em na gajing em ga jong fi am lada fi puli bha ai ba phin long be ki ba khli ki ba tadong lada ka de ka business u try ukwa fi ba fin long kita ki ba khli ka business ni tang jela jungi agri india ka perthai hero ba fin long kita ki nong ai kliang ki nong shim kliang ga tin ga jong blai ba utrai kwa engi bangin long shisha kita ki ba paunam ki ba danboram ba kin long shisha kita ki breu ya ka ba ukpa jungi ba benang ba pe engi undar sumsorong kwa ba nong fi ni ka singi ka don bet ka bor ka ba bleu la IP pila ban le ya kata mdan ki ka bamla utrai kwa fi ban long be ki ba kli la ga dei ha ka business kwa fi ban long ha kli la ga dei ka politics ne ha ka no ka benta kan ma bu try jongi ukwa ingi bangin long ki bahakli ki bahat dong ada ka media na ka arts ne ha ka no ka benta entertainment ha no ka benta ukwa ingi bangin long ki bahakli lada ka dei ha ka jingpule ka dangle ngin long ha kli agi ak boro ukwa ingi bangin long ki bahakli lamda kum taun sakli jingkli ingi ha ka wai ka sngi balai jayu pi balai hatu ngam shimla kular fi ban long ki ba kumta hatu ngam shimla ailut api ya jing nang jing start hatu ngam shimla ai pi ya kata ka spa ka pho hatu ngam shimla ai pi ya kata ka lat lene ka kabu hatu ngam shimla ai pi ka ri ka bahatam ka ri ka batuit da ka dut bat ka ngap bat ha ka ri ka jong pi la ailut na nong shadong balai jayu pat ya pi tanin ta pet yo bangilong kum uto usyakri baman bahawa utrai la ai tang ka wei ya kata ka wei ru khumla ban penon kam ukhumla ban le khumla ban penroi pakai jing bitar ga jong blai ka ha halor jong tau syakri baman what ju ai da ban ong ba ngimdan ni kata kan ma wen ka wei ngidon utrai ba bang ngidon utrai em ngila ban le be ki baro tading ta Filipi sau khatlai ong o pol kren ni kata ong ala ban le ki aka baro hau ta bo penchat bor yanga bar ka wei pu ka ktien ka bo trai la kren ka wei pu ka jingkular ka bo la kular em ka dei na ka benta jungi baladang ngim nget ka ka ktien nginem poi shata ladang ngim penon kamru ka ktien ka jong bleng nginem poi shata ka kerdan ka bo trai kwa ingi bangingin poi bar ka ba bat kata ka ba jinjar kan long ru haba blame kli jingkli yangi unkli balai jayu pi
Balai fi klempoi syakani kekerdan. Laka deha bakin jamin siam, neha bakin jado. Un kelingi balai jayu ipi. Hatu ngam shimla don langbat pi, hatu ngam shimla kloy ban yarap ya pi, hatu ngam shimla kular pi, hatu ngam shimla ong api bapin long kumni. Kan bahai ngi ban jubab. Ladang impoi haga kekerdan. Tongin ya duai kani kapor ka bamenta, bangangai kani ka jelaga jongi. Lada kadai haga nono ka benta. Ngin long ki bah khli, nginum long ki bah khli tangi ki kam kai. Nginum long ki bah khli tangi ki bam lar kam. Hendrei to ai bangin long ki baya perthuk bot. Mdai kani ka perthai ki baya perthuk bot. Ya kita ki jong terai. Bangin long ko mujisu, bangin long ko mau, haga jing khut, haga jing hok. Ngin long ko mau shisha ubashida, ngin long ko mau bastat ubashampang, ngin long ko mau haki baro marukwa ngi bangin kongi u. Ngin long ki bi isnai, ngin long ki bayalap, ngin long kita ki ba le ruat ki kamba. Ya ka bau try ule ukwa ngi bangin long ko mau. Baru kwa ngi bangin yo ya kata jing penem namar ba uladap ai la ga jong jingim. Bola syayap ban penem yangi baladang imyo jingim run keli kata ngujayu fi. Boleh kelam ngetse. Bar kata ka bakin jador run keli ngi ladang impoi kata ka kerdan ka balor run keli jikli balai lamit setengkam kai na balai pi ai daw gini kitai bangawan nagi yeng ka beduk na ngawan nagi yeng ka ba mdani ka mdan cinang jistat balai pi ai daw kata aku abang ifi gini kesengi kamdan ki keru ka bau blai umla ban pelong ifi kada pi ai batu pi ngai ka ketin ka jomu pi pediang eu kumbau jisu keli jauh ni bermatla wang ba pinget mengala ban le ke ni balada pinget sisa ampini i butran pelong i sisa ka kli in si shibon gini kisnam ki IS officers kasi jantia ki ban mi na gini ke jela ke jongi ki IPS officers ki bahe ki IFS ki babon ki kam ki bahe ini nang ni bikin mi kita ki entrepreneur ni kita ki businessman businesswoman kita ki business ki baruspa bon ki ruspa jongi mentai kelas tang manduk stang katu kat ni mut ki badan wat ki badan ru la dayap maki imat katakan nam ke burom ru kan jano kan roi to ai bebepi ki badang ya kiesan ai ba findan ni ke jeng angnut ong try ma ong inga bangan long ke ba khli ngan long ba khli try ma kwa inga long ba jrong ngan long ba jrong panganget la kata ke business ada ke education la kata jing puli dang li la kata ke politics la ke arts and entertainment la kata ke no ka benta jong jing em kwa ba ong ifi to ai ba fin long ki ba khli mdai ki ba tadong ki bahalor am ki bahapo maka kwa banduai nam ta jong fi ni ka por menta try ni ka por nga ingo eme bang yo banya kren ya kan ka ktien ka badon kam mablay namar ngitip ya kan ka way ba me de ublay u bakli jingkli melakli yu adam melakli ya ke em melakli u kan ba melakli yang ngiru hagan ni ka por ka bamenta bakan sadon ka ta ka por ya ka men sakli ngi balay Mato ai ko kan rat bagata ka jingkli ke jong me lala me kli ke jim jungi ngindon ye ke juba ga bangin ai banginget ko kan rat me la kli ru wat yu Ezekiel me la kli hatu gini ki shing ki la pat ban im trangi tip ke ne ka wai ka bayap me don ni ka bor ba men pen im hoya bangi pet ye ke jela ga jongi ye ki barok ki menta i kum ba kelas dang tron lut haki ai ke boro andrenga nget ko kan rat haba me medon ya ka bor ban pen im ban ai jing im di shing ki bater khong nget ru kum shakri jong me la ban pen im pat ya ka ta ka bala ter khong ya ka ta ka bala tron ya ka ta ka bala ter khong si shanga nget me la ban ai jing im biang pen im ko trai ka jela ka jongi ki kon samla ka jongi bat ki bala san ru kum ju trai ka jing im sim pakum ju ro ka jing im ka baken jado baken long ka kli am ka tnong ki bahalor am ki bahapo ba mehi me yo e ka buram baro ablay ba mehi me yo e ka jingero baro habangi kum ki kun jame ngi poi syakata ka kardan ngedwai nga bless if ya ki e baro if ki badang puli ngedwai nga bless if nga ker khu if kum shakri jong tribe fin long si shaka khli ha ka jing puli ki jong fi badang ka business badang ka no ka benta ka jim ngedwai nga ker khu if fin long shaki ba kharoi ki ba man bha fin long si shaki ba sai so ha ka kerteng u jisu hallelujah ngedwai nga ker khu
Amen bat amen. Amen. Try nang kuy pi ngin se sempat la shai ka sngi ka wai pat ke episode jong ka kupor step. Bang ka aban ong pi ka ni ka sngi utrai it plat fi but ngai uni rap bi fi. Ba fin long ka kli am ka tdong ki balor am gi ba po ublen ta ka buram jo. Amen. Ingo ublai wa yo embiangi si sen hagani ga thau yo pentip chapi ha district library mentong juai u yo yu pen yo gani film karam dan wa iin dan wa susu yang haga at pauso waga at pausan terik u new benai Julai Pilak panar tetian nga. Hindi ka jingit ka jong ayaw pi. Kanam kala. te ipor umangi haga khatwi waje sngi ar waje sngi san waje janmet penyau chupawa janmet kamte khut sngau bhai phi upoi phi chikani ga thau yo yo bi pai egani ga film go e pertu I karam te kamte le ko apan tip chapi ga tickets le u yo phi daga ni ga thau ha po juai ha men thong te wan u tho pi ga ni ga ticket u him phi na ga ni ga thau hini u yo pi gi ni ga tickets na banta ga ni ga film kamte khut sngau bhai phi gi pai ba yo wan phi u pai phi ga ni ga film ko blai chibon